Sasisin pat parlok barok ngapnya sumbai pi syakatek Lavinia YouTube channel hakaketin kasih. Hakani ka kenti ke bamenta ngan bataya pi ya ka rukom ke ba kamsup ba pinyo ya ka space ke babiang haka smartphone ke jong pi. Bat haswa ba pin beteng ban pe ya kani ke video. Sngobha ban kershan yang ini ke ba pi subscribe ya kani ke channel. Bat kumjur ban press ya ke bell icon kanang ba pinyo ya ke video ke batmai ke bangin sa update na kapor sa kapor. Mat tu mentang ini page kini ke video. Bun sin hi ke bapan kia ya ka smartphone ke jong pi ka day ka WhatsApp. Di pi day ban connect ya ka smartphone ke jong pi ha ka PC. Bat hak ni PoE ya ka smartphone ke jonga ka by day ba ka internal storage. Ka space ka basa manta ka destang kumba lai spa akan dai pausan MB. Henry anda ngala ada ban delete ya kata pin sa UI ya kani ke video ba anda ngala ada ban delete ka space kan sahe na kani ke ba ladon menta. Tipi wat ya ka folder jong ka WhatsApp anda pila lab play ya ka ya kani pila aruban le ya ka smartphone Henry ke ba khamsuk ngapan EP da ka bapi connect ke PC. TPI au media folder anda pila play shibo kumka statuses pinlap shibon ki status jong ki breu ki ba ki bu te kum kini ki bam ya ka space te bele pinan kam kum kini didit no ka sa IP ka space ka babiang te TPI ka banta jong ka dokumen ru kum johi ki dokumen ki ba piyo na ki we le si pila da ban shim delete no ya kiba pila send ki weru delete no ya ki kila duplicate ya kiba pila ada bandan nang tada pia ha ka banta jo ko video ru long kum jo hi kum kini ki video kiba pila yo na ki we de si pila ban delete no la da pim dan kam nang ta kiba pi send ki we pin salap ba kin don hi ki video kiba pila send ki we te pila ban delete no ya ki ru kum jo nomar bali kin chuba me ka space kan pan kia ka phone ko jong pi kan sa shu hang ti shu ai nok sa kum hang ni ya kini ki video baro nga kat no nang ni ngamsim la delete henrei nga shu kat bat ngan bu syakawi pada ke location bangan sna the way folder tinggal lek hang ni ngan sna folder thmai hang ni nga kwa ban pan EP ya ka space bakabam ti shubu hang di ngan ai no da ka kerteng jong ka WhatsApp video ti anda la pe sang di pin salap ba hadu kat no ka space ka bam ya ka smartphone ka jong pi ka suki khandian rei pila ban up ya ka but hadir ma pila de ban base syakawi ke location de si da pi kwa ban buat ka rukom ka bangale pila ban check ru ya ka properties jong ka tu ko folder ka ba pila bu ya kitu ki video la ne kitu ki file dai nuksa hang ni tang kitu ki video ki ba ngasen ki wei ka bam space hadu kan ni arspa sanpo MB kadiga space ka ba ka video folder ka shim but hadin bangala ada banweng no ya kitu ki video na ka WhatsApp ki banga send ki wei la da check biang manta ada da page biang ya ka space kala hiar ka bumut ba ka space kala he menta pila yu hang ni baka space kala long reels pa saupon reel MB ti kumki media ru giba pi record kala balong kumki audio nang ni ru pi delete no bali pin chubu sa pi don kinu ki kenja application giba sha ban record tu kumki ni ru delete no hang ni ta kini ru kila ba mi ka space
te baling ban shubu haka smartphone nomor ngong ipi kalong kaba jenjar shibu na da pibu sa ya ki file ki ba phim dan kam mat kani ka sapanthut ya kar kom kam ko jong pi ti parlok baro na karmen ma pitna kani ka video wat klet ban like mat samlam shiki wei bat kham tam ba pin subscribe ikene ke channel kuble shibu